kawai ke jing thok kabala thok bat bala post hapo kan san social media hapo dan san Facebook kabal pun pau halot ka jingle jong ki pulin bat ke sarkar ya ki dekhot jong ke MC TODA hakaba lapan pau kumne 80 sa kami khalia tharai manta philas ngau tho hapa pule ke kot karo ki ai ki kam ne ki contents bala thok haka kasur kinong west kala bertentang badai ban aino ya ke jing dawa jong ke MC TODA lada ke sarkar kas ngap manthi kading kan kelang shikentin kasur kinong west kala ready banyakun bandon hakaliang jong gaseng MC TODA shu kene ke jing tho kala tho kumne habang apoi mene hamairang hapok kedukan sha kidon kisamla ke bepet news syapang kene ke jing le jong ki pulit ya ki pat ba kala pen bitare ki bat ki ong dai ban ujor hakaan ya ki to ki pulit batak janyong ya kedur kman kele ye bertenru umba uba syakim udai uba nanong ston bat kedai hok ban teli wat ban hiar daki bos syadu jaka yaki ru uwei na kita ki samla uba habang ngasing thu udai unong kit kam patba ki kam seng phalang uong ap saku khubor la syai kan long kumno hanrei la dak sarkar bat ki pulit ki nam pan ibor un sepentip hakru whatsapp kumno ban yakren ha ka jing shisha ki nong mairang kidai ki Eastern West hanrei ki koloi ban mi madan haba syakim ki paranong west husiar patba ka klumar baro kan mi anda omla shu banya sing thu ngate ngayoi kane ke jingki kan saja ai ka pakham sniu arsha banya ke jingki ki pamanchwa pangkut kane ka jingtho lane ka kerwo ka balapo sapo ki rensan social media bapan pau ya ka jingsniu khia halor ka jingle ka sarkar pat ki por pulit ya ki dekhot jong ke MC TODA